Next step, hakapor kumban riu Baji AA. Kawai ke Trok kabadon yu registration number AS not kandai AC sao lai sao. Kabami na shilong bat kabatmu bon wan bu iki cylinder gas hanong stony. Habalapoi hakawai ke jaka kabalatip kum ka Shidohkroh ajan nong spung ka jaka bolong khong dong bha kala lendang no akate ke jaka. Hadin balayo jing tip unong thok khubor ulah hiar syakate ke jaka bat lalap badon stang unong bot bat katu kan nengot ki breu rengkat unong penyai ke dukan sam cylinder gas ki bawan ban kit no ikite ke cylinder gas da ka Mahindra pick up ban pen poi shanong stony. Haba persang ban keli na unong bot jong ke Trok kat nungut ki don hapo jong ke Trok bat kila men sound em te nong bot ulai thu ba ki don tang arngut mau bat unong nya batang mau bala mensau malu mala naki benta jong ka keti bat ka kejan ulai thu ru bo nong nya jong ka Trok hadin ba ka Trok kala ulalej ban pentip syaki pulet hanong stony halor ka jingja haba kelipat ka kerteng unong nya utei nong bot ulai thu ba umtip setiai ka kerteng jong u.